Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Ri-Ïohlang Dhar kalalong kakantay ka baa na po ka India ban Shah Jied kum ka women assistant referee ban yo Pynïaid badirap hakalumpung FIFA Under 17 Women's World Cup. Kalumpung FIFA World Cup jong kikantay mata usnam kanlong ha Dominican Republic ha Caribbean. Ya ka kerteng jong ka Ri-Ïohlang lai pasaw snam karta lapan bena da ka FIFA haka snit ho dieng haka thup kerteng jong kilai paprangut kinong Pynïaid ya ka kalumpung kaban sedang nadu ka shipau tarik risau hadu ka lai tarik naiwing. Ka Yuvina Fernandez kalade ka kantay ka baningkong na India ban Shah Jied kum ka women assistant referee haka ban Pynïaid ya kalumpung World Cup kata ka FIFA Under 17 Women's World Cup haus nam arja kanriu ha Jordan. Ka jing Shah Jied jonga nakabenta ka World Cup kalalong shisha kum ka buram ka bakraw nakabenta jonga laong ka Ri-Ïohlang haka website jong ka All India Football Federation bat benrap ngahap ban tri shitom ban la ban pen urlong ya ka jing kmi lenti jong ka FIFA bat ngan buru ka jingmut jing perkhat bangan don shatu kum ka nomi khmat na India bat ngan le lut ya ki aka baro ban kentiu ya kalama kari dang hau ni usnam ka Ri-Ïohlang ka batrei kum ka pulit haka Meghalaya Police kaladan benta haka 2024 EFC Under 17 Women's Asian Cup kebalalong ha Bali Indonesia bat ka deiru kebaladan benta haki babun ki lumpung bahe jong ka perthei Kasian baningkong bakala Shah Jied kum ka FIFA assistant referee ka deha usnam ahaja khatpra nadu uni usnam ngalayat bun kilinti ban kieu shajrong bat hakbang lala ban Pynïaid bun tili kilumpung ka perthei handrei ka World Cup kanlong ka bakhamper na baro laong ka Rio u chairperson jong ka AIFF referees committee UK Sankar ulaong haune usnam haka AFC Under 17 Women's Asian Cup ha Indonesia ka Ri-Ïohlang kalayo banerap bat Pynïaid ya ka jingelek ka jong ka semi final Badru ha kajingelek ka ya kini kerdan balai nega third place playoff ka Ri-Ïohlang kalala ban penpaw ya kajing tebit bat kani kajing Shah Jied kalong ru ka buram nak benta ka AIFF